Unong Aiktien ke National People's Party NPP ubah Himalaya M Shangpliang hakasingi baar ula kentu ya baro kisengsan perthei bakinya shimbenta haka jingalang jongko All Party Committee bat ban ay ke jing ay jingmod bat ke jing pen sngau jongki halor ka jing tarwa ban pentrekam ya ke project lentiral haka jela. Ni kentu ya baro kisengsan perthei ban ya shimbenta haka jingalang jongko All Party Committee halor ka lentiral. Kasorkar jela kala aya kerensan haka babaro kinongalam san perthei kila banyawan lang banyakren bat yatai halur kiman kibaya dei bat kayok kakan bat karoy kapar jong jela lingba kalentiral ong uba Shangpliang habakren syakilat batai kubor. Lada ke Kongres bat ke VPP kisngo bakidon ke jingkit klit nakabenta ke jingkiu bat karoy kapar ke jela makiru kidei banya shimbenta haka nika jingalang da kaba aya ke jing a jingmot bakong san jongki. Kani kan yarap ya kasorkar jela bakan wanra ya kasenjam ban penbet bat ka ban wanra ya karoy kapar ya ka jela bat ha ka juk kapor ban wanra e kila jingada na ka jingwan rung kertep ki brio ki bana bar uloong. Da ka babanjur halor ka jingdon kam ban sngotu ya ka jingkong san jong ka jing penyaso lentiral uloong. Lada ka jela kum ka Mizoram ka pediang ya ka jingwan ka lentiral hadin ka jing sngotu ya ka jinglong kong san ni syap tiang yok bakan poi kapor baka Meghalaya kan daitang makana ki jela hakatan syatela mingi ka bampat penyaso lentiral. Ka NPP ru kam kwa satya ya ka jingwan rung kertep ki beriu ki banabar. Kumta ni kwa penyakren bat barok ki sengsan perthei namar gidon kam ya ka lentiral henry ngimdon kam ya ka jingwan rung ki beriu ki banabar. Ngidon kam ban pentrekam ya ke senjam ki banyarap ban penyabiang tarajur hapadeng karoy kapar bat kila jingada na ka jingwan rung kertep ki beriu ki banabar uloong. Nalor kata uni unongelam ke NPP upintip ru baka party kala a jingmot baka sorkar kan penlong ya ke jingamir jingmot bat baro ki kinhun kentup ya ki kli nong sen charge nong lembat ki dekot ki kinhun seng balang halor kan kapang. Hadien ka jingamir jingmot bat baro ki kinhun ka sorkar kan sa simpat ya karai la ka Meghalaya ka dayne ban pentrekam ya ka project lentiral uloong da ka babenram bakat kum karai na ki bakum kini ki jingalang ka sorkar jela kan penbor ya ka sorkar pedeng bakan pentrekam no mardor ya ka inaline permit ILP lembat ki wepat ki an ki bante lakam ya ka jingwan rung kertep ki beriu ki banasya bar syapo kan ka jela. Little party baro banya mirjimut lang banya wan lang bangin ya penbet ya kan ka kam biasa kadai ka platform yang i baro kongki political parties bangin sutu kamshai na kalian ka sorkar ya kai ka daw bangi ngikwa ka railway bat lese ngila bangin bu ya kinong inong ki kendon kaba ni sodon kam kala bandai ka kendon bakumno ninya cek ya ka jingwan tur kibriu ya ka influx lese ngila bonbo iki kendon ba hakano kadur ba kini ki railway on pendon kam hak jela jungi bakum ta ter lese kabangi sutu kalong ba kadon ka jingting lese ba yo da ka bawon ra kani ka railway on don kibriu ban nabar kinwan ban jelai kani ke jela jungi hoi ngiru na kaliang NPP ni sokhia kani ka kap ni sokhia ngiru imkwa ya ka influx larang ni ong bangim kwa ka influx kamut ngiru ikwa banya mirjing budlang bat ki political party baro bakumno ngin le kani ka railway ngidon kam menrai ka influx ngimdon kam ai jingmut ya ka system dei mangi ki policy makers dei mangi ki nomi khmat jong ki political party ba pher ban ai jingmut lem ya ka sarkar bahakano ka dur bangi ngin sandur ya kani kakam kenang ba inyo ru ya ka jingmut tai bat ngin ya da de ya ka jai benrio kata ka dei ka jing thumu jong ka party NPP tengim kut tang ka political party committee ndala dep ya ke ega bangi rai lese nakani ka political party committee ila ai jingmut de ka sarkar ba lese kan bah
bangin ang don syuk yang ki consultations but kiway ki stakeholders kita kiway ki stakeholders kita hinlong ki clear nong senchar ki sim ki sordar ki wahadar ki doloy nang ta sa kiway ki stakeholder kinlong kum ki NGOs ki seng tremon soba kum ta ter ki bun nang ta ngila bangin lait hado ki headman ngila ban lait hado ki youth bodies we don't come bangin interact we don't come ya ka consultation te katakan long next step bangin ya don ka consultation bat ki stakeholders te andang ilai bet labiang lun andang ilai snap ya kata ka jing ai jing mut jam kini baro hang takin ngin serai ba kabaha nan kambaha ne banwara ya kata ka relvis wanra ya kita ki kendon ki banyada ya usiap banyada ya ka jat dari ujungi banyada ya ki imlang salang jungi telese hang takin ngin sa pensyai ha ka sorkar kami lese da kabawanra yakini ki baro khay ngila la bangin bu ya ka presya ka sorkar kami banong bahoy ngidon kam ya ka ILP ro akju por ngidon kam de ya ki we de kijing ito jipun ito lem ya mata ka identity jongi te kumta ngi ong ba dangi lay perkhat ba po ka parti jongi hi ong ni so de shisha ba ngi de bangin ya kentu ya phi ki pai ba kentu ya phi ki nong yalam jong ki political party bangin ya mir jing bot lang ini syong ini perkhat bahai kan ka kam bat ngide bangin saindur ya kano kata ka road map kumangin ong no ba kumno in poi sya kata kathong bangin bo ya kita ki kendon ro akju por bangin sim de ya ka jing mentoy ha kata ka ju por tingi ngai ba nakaliang ka party nila yo ban punsyai namar kini kilong ki ba lese nila sokwa ba bangin punsyai hu pai ba bangi don kam ban ya mirjin mut bangin syong ban ya penbe kini ka kam